kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi ki parlok baro hagani ka por nga pedang sungubhai pi sya gani ka kubor bakong san jong katayo balawan ra do nong san hima bad manga upenchila kiang bad ki kubor bakong san jong katayo ki long u National Vice President jong ka National People's Party ubalong ru haga jo ka por u sembut menteri rangba jong ka jilla uba Preston Tensong ha baya kren bad ki lat pathai kubor haga khatlai trik unai deber arajar arpulai ula ong badang hagani ki khendiat sngi baladem Bama baru menteri rangba ke sarkar jela Konrad Sangma kilawan nongba New Delhi bat kili ya kendo ya ke Presiden Jongkeri ke Draupadi Murmu bat kili khot nong yalam ki bakintop ya ke menteri ke tanat platingka ke Nirmala Sitharaman ha ke balaya kren syapang ke Jinglong Jingman ha ke baya dei bat ke platingka jong ke sarkar jela baru lo ongru bana ke liang jong ke Nirmala kala rai ban yarap ya ke Jinglong Jingman jong ke platingka jong ke jela Haba keli no ba Preston Tensong la ka jing hiran pisa haba ka jela ka jurne em na kaliang jong u ulaong ba kam da hiran than henry ka penpau pat ya ka jinglong la kloi jong ka menteri ka tanat platingka pan yarap ya ka jela na ka por syakapor Shushu haba keren pat halor ka jingkeno jong u menteri rangba ka jela Assam u Himanta Biswa Sarma haba keren ha ka yingdor bar thawan jong ka Assam u balakam ba ka mukro ka ha apo pu sam jong ka Assam bat ka balahap hapo ka jingpet jingkmi jong Deputy Commissioner ka West Karbi Anglong District pa nakaliang jong ba Preston uloong ba ka long ka basyai ba ka mukro ka de ka jaka ka bahap apo ka jela Meghalaya hado menta meneru parulo ongru ha ka bayade bat ka jingkren penbet yu pu sam yakiniru shen nakaliang jong ka sarkar kan sa sedang no hi ban le ya ka kam U Presiden Barangba ka Henyo Trep Youth Council uba Robert June Kharjarin uloong bakalong ka was ngosi baka yeng kasyari kan penmi ya ka hukum haga sen ka baningkong haga jela bat kam shanya shu ya ka sarkar bat ikitna trikam jong ka sarkar kum ya ka district administration ka mining and geology bat khamtam ya ka trat pulit ban te lakam ya ka jingti bat khai bi an yo doyong haga jela Ula ongru bakum gini ke jingja kampat jujia ki wai ki jela uba Kharjarin ula ong bakalong ke bapin bitar baka jela Meghalaya kaduna palat ki tenat pulit ban pet ki jingyat ki trok hasurok badro ban pet ki kali ki doyong beai bat ki kali ki palat put bat kani kalong ke bamla ban pediang ula ajing mudru bala da katanat pulit kamlap iki jakati doyong haki jaka kendong kibempat lat kali ladai ban pendon kam dang ki drone khnang ban lap yeki bati doyong beai ula ong ba ka bapenpang no de ka dei hadin ga jingpen mi hukum jong ka high court kabala hukum ban wanra hadu shipo tuli ki company jong ki pulit Central Industrial Security Force jong ka sarkar pedeng ha ka ba ya ka pilot bicep lasai na ka platingka jong ka sarkar jela ka badai ka pisa jong ki nongsong snong ka jela na ka khajna bakila seo La ban kedo baka high court kalaptha ban pendon kam shipotli ki perton ni ki company jong ki pulit CISF ban pet ngor ye ka jinya jong ki trok ki bakit doyong BI hapo kene ke jela haga jing shisha ka sarkar jela kala ain de ka saindor sha ka high court haga bakala penpau badan kam hado shis pa anru pau company ki pulit CRPF bante lakam ni ka jingti bat jingkit doyong beain ha ka batang ka jinglut ban snai ki jakasa kan kot sha ka lais pa khan re klor tingka henrei ka high court kala kantat yakani ka saindor bat kala ptha ban wanra hado shi photli ki company jongki pulit CISF u MLA ka nongkrem constituency ubadairu president barangba ka voice of the people's party uba Arden Miller basayomoy ulaong kibabon kilapai khamat syakaseng menta kum ki nongelam kilaya kren bala da bon ki badan ka jo ka jinglong ki batrang ngin le kumno ki ong ngin shukhalai na sipno khnang ban light na ka jingye bishni ulaong ru bakinam le shiliang ni no shano ngin penyajit lang hangto khnang bakan long ka bakhoj bat ka basuba ka jingtrang jong ki pai ba ye ka party jongi kalong hadu kata-kata la benram uba Arden
Ulo ongru ma ki don kam ban job bun ki MLA ban yok kam try ya uni usap jong ka seng ban yok ban long dok long snam bat ngi la ban rap uba Arden. Shisin ya kun ngila yok ya ke kerdan ke state party ke VPP kala ya hap kerdan bat ki seng ki balarin hapo ke jela la ban rap u presiden barang ba jong ka seng. U Presiden barang ba jong ka hanyo Tribute Council uba Robert Jun karja rin na ba ajing kren shikilat pathai khubor halor ka jingkam jong Menteri Rangba ka jela Assam u Himanta Biswa Sarma badru usembut Menteri Rangba jong ka jela uba Preston Tensong ulo ong bahaba bishar kat kum ki kot kisla bat ki jaka kat kum ka snem khat khandai spa san phuai ka mukro bat ki shnong ki ba markham kim hap shopo ka jela Assam Henry ki dang dei hopo upur usam jong ka jela Meghalaya badula ongru baka mukro kam dei hiru ban long tangga jaka ban mi ki kenram nega dispute area kishnong ki bahap hapo ke block 1 hap siar khanduli kila ban hap hapo ke jing ka ja namar ka don ka jing kini bat ke jing bam shai henrai ka mukro pat kam dei ka shnong ka bahap hapo ka jaka ya ka ja bat ke deru ka shnong ka bara sinshar laslem de ki pat khasi penar namar yakani laban pensaki da ka bapet yiki kot kisla bat ki ma baka dei ka shnong ka bahap hapo ka jilla Meghalaya shushu hagani ka sngi na kalyang jong ba kharja rin ulo ong haba persang man kli ki nong shong shnong hapo ka than mukro ki babon hi ki kamba ki yo ki kampen roy na ka jilla Meghalaya na ka jilla Assam ula keren ru halor ke jingdon jong ki jat benreo karbi ki badang suwan buhai shnong ne sa thmai ha ka jaka ka badan marjan bat ka mukro bat ka dei ke jingdon jong ki karbi ka bapenlong ban mi ka huri hura ula ongru balengba ka ni ka paushai ba ki nongelam jong ke jela kimnot banyale persai ki ra jong ke jela Assam namar hai shwa ban shnai ka sarkar jelaru ukonrat sangma ulalaj banje kendo ya Himanta Biswa Sarma ban yo ya ke jingku jong u la benrap uba Robert Jun kharja rin ki pulit jong ka cleariat police station ka khat south rik unai leber arhajar arpulai hadin ka jingyo jingtip ka bathikna kila yo ban kem ya arngut ki bre ki bade ki nong khai drop ki badang wan na ka than kalan ban lech sa cleariat hagani ka jingyo kem ki pulit kila yo ruban kurup yo kinja ubakhya hado nyo huwei kilo napo ka kali SX4 kabaran your registration number AS not iway AN lai lai iway R kabapendon kam digini ki breu ban shalan bat penya yo ni kinja jingdi penbuai Shishola ong baki kinhun jong ki pulit hapo ka anti-narcotic task force bat ki nong tre jong ka anti-infiltration tera kila penlong ya ka jing up shrimp ha ka por henresh pawa minstep hadin bakila yo ya ka jing tip ka bathikna halor ka jingdon jong ka wei ka kali ka ba wan ni ki thain lom snong ka ba pendon kam da kini ki arngot ki breo haba penlong ka jing talasi ki pulit kila yo ban kurup hado shispa khat nyo song ukinja ubala bore ha ki benta basadin jong ka bumper jong ka kali bat ye gini ki arngot latip kerteng kumu babalu sing sanpo hunreus nem karta bat usuranjan mato life ukundai nem karta hagabai dei bakane nagalyang jong ki pulit kila pengat mukot duma ye gini ki arngot hapo ka NDPS Act cleariat police station badru la penlong ye ka jing tokin naga benta ban lapsai ye ki waipat ki badon kti ha gani ka kam what happening ki jing penlong ye ka jing pensai pai ba na ka por sa ka por ha ka jing don kam man penne pensa ye ki klau ki betam mat ki dok kha dok penan badru ki jing mana ki bala bo de ki snong ki thau bat ki tenat sarkar Henry ka jingle klam akor bat ka jingkwan mento shimet jong ki katto ka ningut ki breu kala penlong ye ka jingjot ka bakrau ye ki klau ki petam badru ye ki dok kha dok penan kani kala pau perthai hadin baki khot jong ka seng samla na ka snong kti pelun lambat ki khot jong ka khasi students union kti unit haka step phangam kila lap ye ka jing sha penyap dusman jong ki dok kha dok penan haka wa yam kabala subajor badon ba berbi de ki katto ka ningut ki breu ki bamla satyapan itho halor kani ka jingjia ki khot jong ka seng samla kti bandru ka KSU kti unit kila penpau ye ke jing penrem ke bajur halor kan ke jingman le dusman bat shim kabu jong ki katto ka ni ki khwan bentoi shimet pan berbi ye ke te wa yam ka badang ha bapo pu sam jong ka shno nakaliang jong ki samla kila ongru bakin bodin ban lap sai ye ki bre ki badan kti ban le ye ke ka kam badru ban ai ke jing sneng te ka bating
khanang ba kum gini ki ja jingjia ki balong persha ki kendon snong bat ki ba penjot ki jing thau ba em ha ki wa bat ki klau ki patam kim dei shu bandang jia nang ni shakman kumbat shu pentep khandian nakal yang jok ka seng samla kalau jubo ki jing maham na ko por sha ka por ba am bet satya ban ai da wai penyap dok kha ban khangjar ban kawang bom hapo ka te ka wa badru ban thang dusman ni ki klau ki patam la ong ka kerwa no samla Cornelius Lingdo General Secretary ka sang samla kte pelun badru no samla Richard Lingdo nonglai General Secretary ka KSU kte unit ti paralok ni ki khubor ki ba kongsan ki bangilawan ra shapi ngila poise ka pokot hadu banginya syam yang lashim tayo ni ai khublai ka por ba kodor jongpi khublai shibon